ka episode kabakar pang nakabenta jong pi. Vinyo iki jingwai, pat kumju ikaktian ka jong ublay, ting ikat pat fi, ba fin shashkor pa, ya ka kabay ni danban pen siya pi, okay? Suzy kat ya Fimpi? Fimpi. Yes? Fimpi, semua bahasa banyalam yang iha ka jingduai? Okay. Okay. Dunia kadri dengan kemar. What betul? Okay. Dunia dua. Lagi su, duanya kemar jomie. Pamemen kekui itu topet yang kena episode lambat yang gitu iba participate. Like paduai makanya kan long kajing kekui ibar. Nakatang Yesu. Amen. Sa enjoy Baro. Okay. Bye. Ni ai kublai pi para khana ki bachi pen lingba ka ne ka program pat ni pediang som hai pi sha ka ne ka jingya ro ka jing mani ka jongi ha ka ne ka por menta to ni nyali penyan wai lang ka to jing rai ka baong Rock of Ages. The sound of it was his passing phone hot and clear. Kung ay baka ay baro kung heaven seal kan yung rock you try. To your rock you try. Kapag nilalim, to yung nagkatiw kan yung rock you try. Hallelujah! Hallelujah! Let us sing and shout to the rock of our salvation. There is no rock, there is no God like our God. No other name worthy of all our praise. The rock of salvation that cannot be moved. He's proven himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like ours. There is no rock, there is no God like our God. No other name worthy of all our praise. The rock of salvation that cannot be moved. He's proven himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like ours. Rock of Ages, Jesus is the rock. Rock of Ages, Jesus is the rock. Rock of Ages, Jesus is the rock. There is no rock, there is no God like ours. There is no rock, there is no God like our God. No other name worthy of all our praise. The rock of salvation that cannot be moved. He's proven himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like ours. Rock of Ages, Jesus is the rock. Rock of Ages, Jesus is the rock. Rock of Ages, Jesus is the rock. There is no rock, there is no God like ours. Mau siapa jiwa, Jesus day mau siapa jiwa, Jesus day mau siapa. Ông cùng lấy Johnny, mau siapa jiwa, Jesus day mau siapa jiwa, Jesus day mau siapa. Ông cùng lấy Johnny, ông
없는 꿈배정이 There is no rock, there is no God like us. There is no rock, there is no God like us. Jesus, Yahweh, Jesus, we deal with take a joke with Jesus. Hallelujah. Belong most young was count Jesus. Belong most young jungi Jesus. Imani me. Belong a jakari jungi Jesus. Belong a good was count Jesus. Belong no yada jungi Jesus. Belong no bediam jungi Jesus. Can deal with take a joke. Under the book of me Jesus. Belong live a crown. Belong live a more Jesus. Can deal with take a joke. Good thing you join me, don't good thing of a crown. The jig been here, good thing you join me, Jesus. The jig been him, good thing you join me. Jesus, we money me. Jesus. Jesus, we money. Jesus. Take a job, Melokul pas khair tu itrai, tak hame ishari akatrai, abdan shuba kumekrai, oh play jemem jami itrai, hallelujah. Amazing grace, how sweet that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Chính ai ấy bless ngài in ban pla ban bên yên cung dài ngang ba miền là sen như ba là cha bên bên như ba mà là ba miền là sen như ba là cha bên bên như ba mà là Jesus, we money me. Jesus, the crowd, we think it join me. We think it join me, look, we think of a crowd. We think it join me, look, we think of it more. The chick been crowd, we think it join me, Jesus. We deal with think it join me, Jesus. The chick been him, we think it join me, Jesus. And then we come on me, Jesus. Ang dami bangi araw, ang dami Jesus. Ang dami bangi mani, ang dami Jesus. Ang dami play ba crow, Jesus. Hindi ako tayo na job. Melokul pas khair tu itrai,
belum belai jipim ke jemi. Belum Lepas dapat itu ya jemi Jesus. Jaga jemi punya stay. Belum dapat ya jemi Jesus. Ilong ko try ki Belum day dapat out ya ka jemi Jesus. Doing yang is jipim ke jemi ko. Jing ay ke jemi ka jemi ka try. Belon pa niya Kecil bertanya jemi. Ay ni Jesus ko ko. Iga ko te ke jemi. Iga manami shi ka buram ka jemi ko try. Iga ti ko te ko jemi. Shim ka buram ka shi ko try. Hada te Jesus pa. Amen. Amen. Do you know this Jesus? Do you know the truth? Do you know this Jesus? Do you know what he's done for you? He's much more than a friend or brother. He's loved you from the very start. He can wipe away your sin and let your life begin. Do you know this Jesus? Do you know the truth? Do you know this Jesus? Do you know what he's done for you? He's much more than a friend or brother. He's loved you from the very start. He can wipe away your sin and let new life begin. Do you know this Jesus? Do you know the truth? Do you know this Jesus? Do you know what he's done for you? Do you know this Jesus? Do you know the truth? Do you know this Jesus? Do you know what he's done for you? Let me ask you, do you know? Let me ask you, do you know? What do you know? Na ai ngu yo ble bala don rengkat lembat ni ha kan ni katayo baru tayo ban nga ai ku ble ye pi we ki hep ki baret ban baru ki papet ya kan ka program ha ka kerteng ka badang ka bathiang tong tu trai jemi Jesus Christ. Ka subject ha kan ni ka por ka ban kran deng jompi ka long te ya ka yeng halor umau siang lan ye te ya ka jenget halor jong umau siang u balong Christ Jesus. Kaya kami pila ban syam na ka gospel jong Matthias kalanong ka ba nyo kadukhat ka ba arpo saw hadu ka ba arpo pra hangto kaya thu ba kidan archat kita kinong rim dengan pen i ya pi ha kan kapor ngan pen i ya kanye kayeng kani kayeng kade ka balate ya ka halor jong umau siang late ya ka halor jong umau siang baklo ong habau uslap uhab kalier kabe nata kini kiwa kishlei bat kisho ya kane kaye kini kibon jong kamaryang kibawan ya kaban lunshop kibawan ya kaban wan ban hap ban lunshop ban lunshare ya kani kayeng ri penban ngiu i ba kane kayeng loong ba kane scam namar ba late ya ka halor jong umau siang kani kayeng kamshim lakalan namar bale late ya ka halor jong une umau siang wala kini tibor kamar yang kiwan ya kaban lunshop ya kani kayeng kan air kabe uslap uhap nata kini kiwa kishlei repen ban kani kayeng kamshim lakalan bat kalayeng scam te kata kade kabang yu i haneng yu i bam ladangin pet hangne kani kayeng
kayeng kekeren ya kajenget jongi we pi we bat uneu mau siang pat kathau ya Jesu Kristus ulong mau siang Jesu Kristus ulong mau siang kajing pen em jongi bat uneu uslap ulkal nanta kini kiwa ki baslei tamur kathau ya kita kijing syam kijing jenjar kijing tunju pat kijing pensyai kibawan ha kajing em jongi kibawan banyale persya ya kajing em kajongi rai penban abang idon ya kajenget kapas kem idon ya kata kanong rem kapas kem kabalong ukris Jesu idon ya kajenget kapas kem ha ukris Jesu wala kini kijing kini kibor jong sotan ke bawan ya kapan ya le persya kajing em jongi rei penban kimla ya kaban pen kelano ya kata kajenget kimla ya kaban pen arta tien ya ni bat kin numla ya kaban pen kenran ni tien ya ni na kaban syakri ya utrai kata kate kabang yo i kajing kai kabang yo na kane kayeng nakan kayeng kabalate ya ka halor jok mau siang bala ongru ba ubreu ubate ya kane kayeng halor jok mau siang la ong ya u ba ulong ubreu ubastat kumpa kajing em jongi habangi don ya kajenget ha Jesu Kristus habangi bu ya kata kajenget ke paskam ha Jesu Kristus ni longken kita ki breu ki pastat ya kabalate ya kayeng halor mau siang tikidon bun ki buan kijing kli lani kidon buan se ki bangila banya syam ya kedua nang bagi paralok jongi lemba ki para khana school SAP ki padang le school para khana school pia kendu bat don kidon shibun kijing kli se bat kadon don ru kiba kli khamtam gitu kiba empat nget kiba empat long kristan ki ong hatu Jesu de kun jo blai hatu Jesu lakha ya u lapun na un siam ba khoi palakha na kameri khakai soti de kita ki de kijing kli reipen ban habangi don ya ka jinget ha Jesu Kristus ni don ya ka ketien ka jo blai ha ka jing em jongi nila ban ai ka juba ban nila ban ong ba Jesu ho Jesu ulong ukun jong blai kompangi im ladangin pulie na ka gospel jong Matius kalenong ka balai ka dukhat ka pakhat nyaw hantu kaya thu ba hadian balapan baptis ya Jesu la dapan baptis ya Jesu la ong ba siam bakhul lawan banhyang nanta ka beneng kalapli ba la ong ba ka ketien kalawan kamar ka de ka ketien jong blai kalawan ba kala ong kumnu uni ulong kun ubanga iet ha ubanga sngo ba e kamar blai ukren ba upen pau ba Jesu ulong kun jong ulong kun uba u iet kata kadai ka bangiyo i habangi tani ka ketien ka jok blengin om artetian baya ka ban keren ya ka ban pla ya ka jing shisha ka kum ka ketien ka jok blai but dadangin pejru ha ka gospel jong Matius kalenong ka banding kong ka tukat ka pa khat pra hang ter ka ya thu ba ya Jesu lapun na mensiam bakhut limba ka Mary ka the sakti ada fin pule hang tu fin yu i ya kata syapang ka ya thu syapang ka jing kha ya Jesu Kristus te ka kata ka long ka nuksa le se ka banga shu ai pia ka ni ka por ki la bandan shibun ki jing kali ke bawan le se limba ki paralok jong phi nrai ha ba fidan ni ka tien ka jong ble ba yang scam ha mau siang balong Jesu Kristus ka manila ya ka ban juba on pengi ya ka jing shisha ka kum ka tien ka jong ble ke kata ka de ka bang yu i ha bang te ya ka yeng halor mau siang ha bang te ya kata ka jinget jong ni halor mau siang balong Jesu Kristus ka mat nila ban yang scam nin om kelan yan om kenran din no na ka jinget ke ha ka ni ka por ngan i sakawin pat kanong rem jong ka jinget bat kata kadai kayeng ya kabalate ha usyap kani kayeng late ya ka ha usyap la ong pa uslap lahap nang takin kiwa akila shlei bat kaleer kalabe bat la ong bam kani kayeng kabalate halor jong usyap
la ong ba kala kelan bat kajing kelan jangka kalong ka bakrau namar balai namar ba uni ubreu utei ya kan ye kayeng halor usyap te haning yu i ba lada ngite ya ka jing nge jungi haki ke le se ngite ya ka jing jungi haki nu kino le se ki brio te kam dei kat kum kaktian ka ju ublai ngiklam pensyong nong rem kat kum kaktian ka ju ublai lani ngiklam abu e kata ka jing jungi hau Jesu Christ te kam bot kata ka jing jungi kala ban kelon no kata ka jing jungi kala ya kala ban du no namar balai namar ba nimshim labu ya ka jinget jungi ha ukris Jesu te kumbalong ka kumbalong ka tingyu iba ladangin puli na ka kitab Genesis kalanong kabalai ka dukat ka baning kom ta hang to ong ba uniu setan lawan ya ka ban pensyoy lawan ban pensyoy ya ka ha ka dur jong beseng lawan ban pensyoy ya ka bad ulak rani kini kentian uang hatu shisha kalong kum ta ba ublay uang pin ong jo bam na kiso paro ki badan ha ka kaper ya lawan ya kaban pensyoy ya ka bad ula sedang ya kaban kuran ban pensyoy ya ka bar ka haba ka sngap le se haba ka perkhat se kala ban ong kita ki kentian jong setan si kilong ki badai ban nang tawla pensyoy biang ong kom no ong pin om yak lada pibam na uliw so badan ha pedeng jakane ka per so ka jingtip ka babahaba ka basni pen omyap da shisha na babalay na ba ublay tip ba hakapor ba pen bam yo ne uswa pen salong kum kiblay sa pan pe ki khamat jong phi pen salong kum kiblay bat pen satip ya ka babha ba ka basniu ti ka haba ka sangap ya kita ge ya ka ka sur jong sen ya ka sur jong nyu saitan dia la ong ba kala perkhat hangta nanta si kelas ngode ha ka jingwet jong ka ba nanta la ong kum no ka bible ko ong ba ha ka jaka ba kan sangap ya ka sur blay om wat bam ya utau dian pedeng jong kata ka per rei penban ngi i ba ka kala sngap penban ya ka sur jong saitan kala sangap ya ka sur jong sen ba la ong ba kala syem kala bam ya uta kala let khet ya ban khet ya utau so nang ta na pedeng jong kata ka per eden ha ka ba ublay ula adong ublay ula ong wat bam kala let ban khet kala bam na ta kala ais ya adam bam la ong ba baro anwat kina le pop ba kina duno ya ka burong jo ublay ti kila ban wana ka chim jong iru umbalong kumpalong ka kiwan sibun ki jing pensyoy ha ka jing ka jongi kiwan kita ki jing kai ki bakala ki ban yalam bakala ya ka jing ka jongi rei penban yo i ba tien ka jok blai ko ong no ha bangi don ya ka jing ka bas kem ngila bangele persya ya kita baro bat ha bangi don ya ka tien ka jok blai ngin yang skem ha ka tien ka jok blai bat ngin om sya ngin om syak pensyoy ha kinu kijing pensyoy dan ngin om syak ya kaban kini kijing kijing ya le lani kinu ki jing ya kendu ha kijing jongi kin wan ya kaban ya le persya ya kijing jongi rei penban ngin job yang kita baru ada katien ka jo ublay bar ha bangi don ya kata ka jing ka bas kem abalong ha Christ Jesu te kata ka dei ka bangi yo i ha ka jing jongi na kata ka daw yo i kani ka yeng ya kapalatay halor usyap lo omba ubriyo batay ya kani ka yeng halor usyap lo omba ulong ubriyo ubabiye ray penban ubriyo ubatay ya ka yeng halor jo umausiang lo omba ulong ubriyo bastar kata ka dei ka bangi yo i ha ka jing ka jongi na kata ka daw ni dei bandan ya ka jinget ka bas kem wan ai ba kinu ki bo jo paman ki bo jo setan kin pen thami no ya kata ka jinget ka jongi kin pen kan ran dian no yangi nakaban nget yo ublay nangaban nget ya katien ka jo ublay ringin bu ya kata ka nong rim jong ka jinget jongi ka halor umasiang ubalong Jesu Christ dia lalangin pet hang tuon ha ka shithi ka baningkong sha kinong keren ngan pet ka shithi ka baningkong sha kinong keren kanong kabalay bat kadukat ka bashipo bat khat we
Kashi ti banikwang shakinong ko rin kalanong kabalay bat kadukhat kabashipo bat karway ko ongkumnim. Kat bakum kajing ay ublay ya kabala ay hanga kung urang ba nong te ubasta ngalaseng ya kanong rim tiwi pat utay nalor nrei tru uway pa uway unda sumar kumno utay nalor namar omdon bala banseng da kaway pat kanong rim nalor kata kabala lakseng kabalong ujisu kres keng tekane kaktian kajo ublay Katien jo ublay hangni kakentu yangi bangi day bandan kata kajinget kabas kem ngin seng ya kata kanong rim jong kajinget jongi ha uji sukres namar ka ong no katien jo ublay ko namar ong don bala ban seng da kaway pat kanong rim na lor kata kabala la seng kabalong uji sukres keng te kata kaday kabangi i dengan kentu ya pi we ki hep ki baret ro fin pulie pinyai minot ya kaban pulih ke ketien ke jok blek nang ba pila pan san ha kata ka jinget pila pan yang scam ha ka jinget bat na kentu ye do ya pi we ki ba pe ya kan ka program tu min long shisha ki ba yai ne min long shisha ki ba yang scam ha ka jinget ngan om sha ban pen thame ha ki we pat ki jing hi kai la ni ha ki we pat ki rukom jinget han ring nget scam ya ka ban shakri blay bat bangin nget nginte ya ka yeng ka jongi halor mau siang ka balong hau Kris Jisu nginte ya ka jinget jongi hau Kris Jisu kata ka dei ka bang akwa banyak keran ha pedeng jofi ha ka ne ka por titu ble ker kui ya pi bat ha ka ne ka por chule ya ka ban pendam ha ki jing duai dengan duai ha ka ne ka por Ablay junga ngawana kamat jong me ban shu ai ngu tien ka jong me ka try ya ai ngu ko pa ablay junga try Jisu ka baroy ka jing ka jing snake ka jong me ka jing ka jong me ka try ai ba ka jing ka jong me ka try ngin te ka try Jisu ka jing ka jong me ha me ka try Jisu ba long mong siang jong ka jing pen try Jisu ba ka try ablay junga ngin yai ne ka ban shakri me ko pa ablay junga try an om pen sha pen thame no ko try Jisu kino try ki jhi kai ke ba shukor ke ba thalan ring nget tang ya me ko try Jisu ba ko try nin yang scam me ka ban shakri ya me ngin long try ka mu real ba star ba te ya ka yeng halor mau siang ha ba ki bor jong ka Mariang kin omla ya ka ban pen kelon ya ka ne ka yeng kum taru ka try ngin te ya ka jinget juni hame ka try Jisu bingila ban yeng scam ngin om sha ya ka ban pen kelon no la ne no om sha ya ka ban pen arta tien no ya ka jinget juni ring yang ya ne scam hame ka try in yeng scam hame ka try Jisu ni aingu ya me ka try ni aingu ya ka tien ka jong me ka try ka burong chulo paro ni ai lot tang shami ka try Jisu hagateng Jisu ni duai amen yato blame kerku ya pi kubli shibun Parlok baro nganget ba filayo mat ya ka jingka ku ling pa katu ka program ko mengiru ngila enjoy ban pet ikatu ka program day ni Suzy bat tempi Yes! okay baro ki ba shim benta keep it up Keep it up, everybody. Good job. yay dia ngakwa ba fin nangai beteng ban pet ya kani ka program la shim tayo ru okay Okay. okay Bye. yan ta nginya bye bye no Bye. bye